Ka jingïakhun ka lah ban ong ba ha 28 kan sah tdem beit pup. Haduh katta katta. Namar ïaleh bad uba heh spah bad uba duk te kan sah tdem hi kan. Nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien ha kane ka channel jong nga Blai Kyrteng Siam Myrsing. Te nga ngan shu ong kumne ba na ka liang jong ka party Congress lada ka kynthoh, katba kynthoh ba kane ruh ka Congress lei lei te ka mynta kam don jingkyrmen shuh hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Kumjuh ïa ka Congress, ka UDP, namar kine ki party, kine ki MLA ki la lut lut, ki la her lut sha ka NPP. Baroh baroh ki la ïaroh lut sha ka NPP. Te ka mut ba phi tharai hi ba kane ka party, ar tylli kine ki party naduh ka Congress, UDP, phi tharai ba kan don hi ka jingkyrmen ba kin don ha ka bor? Em. Hynrei ka party hi kaba long mynta kumba phi la ïohi, sa tang ka party kaba duk bad ka party kaba riewspah bad ka party jong ki heh spah. Kata ka party jong ki heh spah nga lah ban ong ka dei ka NPP. Ka dei kane kaba synshar ïa kane ka sorkar MDA 2. Te ka party kaba duk ka dei ka party VPP. Te kumta lada ngi kwah shisha ban don kata ka jingkylla, ka jingkylla ka dei ha nga bad ha phi. Kam shong ka jingkylla ïano ïano, ka dei ka jingkylla ka dei ha nga ha phi. Te hynrei haba nga bad phi ngi la ai kata ka jingkylla kaba shisha, te kumjuh ïa kine ki nongïalam kiba khraw ha kane ka party VPP ruh ki dei shisha ban pynkylla, ban don kata ka jingkylla. Ngam ong ba kylla kamtu khlek khluk khlek mo. Ka dei ban don kata ka jingkylla naduh ka ïoh kam ïoh jam bad ka jingeh ka jong nga ka jong phi. Bad khamtam ngi kiba shong ha nongkyndong, ngi kiba shong ha border, kaba kongsan eh kata ka dei ba kine ki nongmihkhmat ki jong ngi ba kin ïa kren lem, ba kin ïa phai khmat lang ban pynbeit na bynta u pud u sam jong ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Kata kawei ka dei ka mat kaba kongsan bha. Bad sa kawei ruh halor jong ka kumba i Bah Ardent i la dawa ïa ka ILP. Te ha u 20 sa ai ïa ka jingjop kaba pura ïa ka party VPP khnang ba i Bah Ardent i lah shisha ne em ban wanrah ïa ka ILP. Te kumjuh ïa ka ktien Khasi ban pynrung ha ka khyrnit kaba phra. Hato ki lah ne em? Te hynrei ngim dei ban ïa beiñ ban ïa kynthoh ïa kata, ym donkam. Hynrei ngin shu ai lad beit beit beit. Lada ki lah, lada ka rukom synshar ka jong ki, ïa ka rukom pynïaid ka jong ki ka biang, te ka mut ba kane ka party kan sa synshar slem hangne hapoh jong ka jylla. Kata ka dei kaba ngi ngi hap ban jied. Te hynrei haba ngi ngi la ai lad, lada kam lah, te kata ka mut kaba u paidbah hi u ai tang shisien kein. Kata ka dei ka jingshisha. Te hynrei lada katkum ba ki la kren, kum ka nongrim ka jong ki, ki lah shisha ban pynurlong ïa ki kam ki jam, te nga tharai ba lehse kane ka party kan sa long ka party kaba khor tam hangne hapoh jylla Meghalaya. Ka dei kata ka jingshisha. Namar phi haba ka VPP kam donkam ban thong spah ne thong pisa ha ka por election. Ym donkam ban ai sha dud ne sha saw, ym donkam ban ai bai kali ne bai kine ki bai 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 bai. Ym donkam em. Te kumba phi la ïohi na ki party bapher bapher, khamtam ha ka election lei lei te nga tharai ba ka dei ka jingïakhun ka dei kaba trim ba haduh katta katta kaban sa mih tdem beit pup. Kata ka dei ka jingïakhun. Mo, ka jingïakhun ka lah ban ong ba ha u 28 kan sa tdem beit pup. Haduh katta katta. Namar ïaleh bad uba heh spah bad uba duk te kan sa tdem hi kein. Namar kine te kin sa lah ban thied. Mo, te na ka liang ka jong nga, nga shu kyntu ïa ki nongshong shnong hapoh jong ka jylla Meghalaya, ha ka por election ngim dei than ban bieit ïa ka pisa. Ba katu ka jingbieit jong ngi ïa katu ka pisa ha ka por election, kynmaw bha, ka dei ka pisa na bynta ka jong nga ka jong phi hi, kaba ki ai ïa nga bad ïa phi ha ka por election. Ynda la dep ka election, lada ki jop lada ki rem ruh, phin ym ïohi shuh ba kin wan ha ki constituency, lane ym ju ïohi shuh ba kin mih sha shnong sha thaw ban wan peit kumno ki long, ki bit ki biang ne em, ym ju don shuh kum kata. Hynrei hashwa election te phi lada ka surok ka khuruh khuram ruh. Ani lada kim nang ban wan da ki kali rit ruh ki wan da ki pick up. Kata ka dei ka jingshisha kaba nga nga ïohi. Mo, khamtam ngi shnong kyndong. Khamtam ngi shnong kyndong kata ka dei ka jingshisha ngan ong ïa phi. Lada kim lah ban wan na ki kali rit em kine ki candidate kiba pher bapher, kine ki MLA kiba pher bapher. Lada kim lah shuh ban wan ha, na kata ka jaka na ka kali rit. Namar ka jingsniew jong u surok kaba la long shaba palat. Te ha kata ka por kin sa wan noh da ka pick up kein. Kata ka dei ka jingshisha. Te hynrei nga ngan shu ong ïa phi tang kane kawei ba ka pisa ha ka por election. Lada phi jied ïa ka pisa tang kata phi la poi haruh. Bad tang kata 5 snem pura phi la shah teh mraw ïa lade. Namar balei nga ong phi la shah teh mraw ïa lade? Namar katu ka pisa kaba phi la shim ha ka por election. Ka dei ka pisa na bynta nga lah ban ong na ka pisa ka jong nga ka jong phi hi. Te na katu hi ngi shah thied kylla kumba thied khlieh sniang, thied khlieh blang, te kan ym ïahap kein. Ka la long mraw, ka la long itat dor ïa ka longryniang jong nga bad jong phi. Te hynrei haba thep vote hi, ka dei hi phin leit ban thep da ka mon lade, bad ym dei ban shah pynbor ïano ïano, ym dei ban shah pynbor ha ka shnong ha ka thaw, ne ha ki rangbah shnong ne ki rangbah dong, kata ka dei ka jingshisha. Ngi dei ban ïoh ban jied laitluid, ban thep laitluid ïa ka vote ka jong ngi. Kata ka dei ka jingshisha. Kata ka kum ka jingïohi ka jong nga. Te na ka liang ka jong nga, tang kine ki kyntien, ngin sa ïakynduh pat next video. Khublei shibun.